Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kini kilong ki khubor bam da kasni. Halor kaman lum survey baka HYC kaba la dep khanra hakim nai bala dep ha kaba ya day baka jingshong be an ju ki briu bam tim na kalyang ka DC kala lum ya ka jingyalang yeshim benta du superintendent of police ka district UCO ka Shillong cantonment but president ba secretary ka Sengyo Tribute Council HYC. Na kalian ke HYC habayo panyakran sikilat pathai uba roy ko person ram roy tu na bagayen ka syuri kalapan mi ekasti order ni haban up ya ka hukum jangka hadien badep syong bishar haka khat kundai trik unaila halor kene kanong rem udi u unsa syem ya karai uloong hababen ram baga jaka kam de satya jangka sarkar jalan roy jangki borshipai u president ka HYC roy ko person ram uloong baga council kom ombansi Bansyem mikisin jam bating la dagi ni nongsyong be an kimsha kendang no na lum survey hadien ka khat kandai trik unaila Duk ya EDC hadien be ila pha ya ka jing pentep la ni ka notice yang i bahkan don ka jing ya kenduk lang pedeng ki nong elam jong ka seng nakaliang jong ka di jong ka DC office nakaliang jong ka office jong defense estate officer nang tinapok gohati bo kumjuk ru nakaliang jong ka office jong SP Akabai day but kato ko ka issue ya kabana kaliang jong kaseng ila shim. Kumba chupan kemau ka arpulai trik ujamang jong mentau senam. Kaseng hadien ba ngila lap ya gajing don jong kibriu ki basak bean yang te polum sorbi bedon kumba prapo hadu syespa tali long ye. Nakaliang jong kaseng ngila let ngila shim ya kasenjam ka bangin let hi yang tu jaka bat ban penpra lane ban be gitu kibriu ki basak bean hakatu jaka. Hot ngilayo banle aka ke badai banyo bat ngilayo iru kata ka hadin bangi na kaliang jong kaseng ngila shime tu senjam ban penprai tu giyeng pilayo i na kaliang jong ki bor pulit kila pan hap kes lani kila pan ngat kes ki noilam jong kaseng abang ngila hap ban wan banlet apo police station la arsin laisin menta kila pan ngat yangi kumba yang lai teligi kes ya vice president bot secretary lai teligi kes haki kendon ki ba fair jong ka IPC Te wala kata na kaliang jong kaseng kung mangilaray ng ba katu ka jaka ka badon ang tu kare ka jaka ka ba penmi ye shibun ki kambean kamtam e ani po sorsilong na marngilap kung ba kaseng galap ba kare ka jaka ya ka bala supply udrak sa keleng ka sorsilong kawini ki jaka ki ba supply udrak sa keleng ka sorsilong hakaba ki donru kinong supply lene kita kinong di udrak ki ba let syong let sa katu ka jaka dang kini gisingi ngiyo jingtep nilayo ri ki dor jong ki breu kibami na katu kajaka kibalet bandiu drug sapot surok bat kumju dah kiwi benta jong kasor shalong bat kinda kila amit pat kile syong le sa katu kajaka hot matla na kaliang jong kaseng hadin ka arfly trik yim shimlayo syu ban le irung katu kajaka namar ba hadin bangila le katu kam na kaliang jong kibor district bor pulit kila pahara katu kajaka bangim yo syu banrung banmi hnrei kumbang ila ong hinadu ubasdang ngingi kwa ban yo i ya ka complete demolition lane kajing penpra ka bapura ka bapenkut ya ka jaka borok kawe ti kajing wan ye kendu ka jongi DC menta kasingi ka de hadin be DC ila khot yangi banwan ban ya syong ha kini kajing ether bat ha kini kajing yalang la pentip yangi ka baningkong e kalong ba nakaliang jong DO office na leo defense estate officer ubadi try kani ka jaka kila pentip ya kaseng ba kumba kalong hi kumba la pentip mensyua bakadon kata ka kies lane ka stay order ya ka ba ka court jong ka district and session judge nang ni na shilong kila ai ba ya kitu gilaingut kibre kamot laingut ki try jaka yak bana kaliang jong kaseng nadu ka bastang hing ilaong ba ya kini gilaingut ki try jaka kaseng kamdon jingtem ka kies kanya na banle e ya mentang itep bangimla dek e ga jingkwa ba ka jing thrang ka jong kaseng kalong ba nalor kini gilaingut ki don sa kumba prapo tuli gilong yeng ki ba syong masa be an ki jaka yaki de ban pun khut de ban be na kani ka jaka Dagi ka ba nakaliang jong DO office ki pentip yang i hakaning meeting ka mamenta kalong ba nakaliang jong ki kwa haban penkhut kamot ki kwa ban penkhut ya borok khat kamot ba yakini gilaingut ru ki ba syong be anya ka jaka jong di office ba kumju ru yakini ki prapau tli gilong yeng ki bala lab haka jinglet ka jong i ba kumju lo ka jinglet jurip lang bat ka office jong u additional district magistrate ka bala pelong hak digisngi ti haka jingya keren kumba kalong himenta nakaliang jong di office ula pentip yang i ba karai kabakakut kan sa ai gam deh ka khat khandai terik jong banai August
bat kata kasingi on sayo ya karai kaba on hadin kata on sala ban le ke kebedan kam ban le nama nak kaliang jongki ki kwa ba haba kwa haban penkut ya kani jaka kim kwa ban penkut tangi kini giwe ri kwa penkut bro khat de nak kaliang jong seng ila ongru ba hadin ka khat khnai terik lada ja ba ka office jong di u kim yo kanu hukum nak kut ang bede kini ki laingun de ka jing trang ba jing angnu jong seng kalong ba kini ki prapau tuli gilong yeng ki basyong be anya kani jaka ki balatep ha pelen barok kitip ke DC office katip nama hadin bala ile ya katu ka survey haringkat bat ngi ke office jong SP katip ke DO office katip ba kini ki beri ki syong be an ka jingkli kalong balai umla ban le e kini ngila ongru ya ka office jong kha ka ba ya ka office jong DO lawan mi khmat dau CEO jong cantonment ngila pen paru e kiwi kidawi ong ba ka cantonment lada de ya ka jaka ka basyong ki rupat ba ki basyong batam tang si put arput ha ka jaka jong cantonment phikloi ban panpra Pikloi ba wanra ki pu silom penpra simit penpra men step men sngi phim up ye ke nri belai pat ikini ki bri ki ba filatip bagi syong be an nri phim la ben le e kada ko maki ki ai ka long ba kadon kata ka kut order tina kalyang jong seng ngim sim las ngap kawi kanong rim ka mangiang ka long ba ka kani ka jaka de ben pen kut ka jinghe jong kani ka jaka ka de 0.248 acres pemut ba kumba arp saw hajar square feet kani ka jaka ka tu ka jaka borok koi te ka jingkwa jong ka seng golong ba haki hadin ka khak nai trik ngi dei ban yo i ba ya kani ka jaka ya kini ki bri ki basyong be ai ni jaka dei ban pen pra bal ada nak kaliang jong ka cantonment la da kaliang jong ka di u kim sim ganu ka senjam la ni kim la ban le ke bedon kam ngim ban si ban pelong ya ka seng sa sin pat ban sim ki we pat ki senjam ki bakham e hot ngila sya pengat ki kis ngila sya pengat ki kendon rela ngi kwa pat ban pen khut lane ban yada khamtam e ka jingrung kerthap jong ini gibriu ki bangim tip ki wan e kin le che e ki bangi tip ki gibriu ki bawan tang ban pentho briai kani ka ri ka be ka jongi lamba ki kam be an ki jongki la kalong ka kam khai drugs la kalong ki wei pat ki kam sni bangim tip ki ba maki ki le ang tu apo jong kani ka jaka namar ban le irung tu ka jaka kalong isajmet hadu kata tena kaleng jong seng ila kren da basha ba ki ong ngi ailat tang hadu ka khat khandai trik jong panai August namar ba ka kut ka order kan sami na kut hadin ka khat khandai trik jong August ba ki la kren du da ka basha bakin sayo kata ka order ka balong favorable yaki tingin up ya kata hadu ka khat khandai trik bala da hadin ka khat khandai trik ngi sngo ba na kaleng jong ki kimla ban le i ka seng kan sale pat sadak wi ki kam ya ka ba nginom sya namar kum bakalong mentangi myo bandrung tu ka jaka ko mo OEP namar bala set la khang lembagi bor pulit bakum ta ter dai lada hadin ka khat khandai trik hadin gani ka jinge kren ka bakila kula rahmat jongi ba khat khandai trik kin yo ai ka hukum ka bakin la ban le ka bodon kam te lada kim la ban le kata la ni kim yo ban le kata ngim ban si na kaleng jong seng ya ban shim byang sakwi senjam ban le ka bodon kam